Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba peit ïa kane ka channel na Ri Pnar Jaintia. Paralok, kum ka dak ka jingkyrpad, sngewbha ai ka jingkyrshan jong phi ïa ngi da kaba phi like, share bad subscribe ïa kane ka channel. Lada phi la dep ruh, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ki khubor ba mynta ka sngi. Ngi dei ban kynmaw ba ngi ïeit ïa la ka jong bad ngin burom ruh ïa jong kiwei. Conrad. Shillong, Lber, 20 tarik. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la pynpaw ka jingbym ïahap ban pyni ka jingpyrshah ha ka por ba u Lat ka jylla u Phagu Chauhan u dang ai jingkren bad u la ong ba ka jingleh jong u dkhot ka Ïingdorbar Thawaiñ kan long ruh ka jingeh lada ha kiwei ki bynta ka ri India kin leh lang kumjuh bad pyni ka jingpyrshah lada ai jingkren da ka ktien kaba kim sngewthuh. U Conrad u la ong ba u Lat haba u ai jingkren da ka ktien kaba u sngewsuk kam mut ba um burom ne don da kawei pat ka jingsngew. Hynrei ka dei namar ba ka don ka jingeh ha u ha kaba ïa ka jingkren jong u Lat la pynkylla sha ka ktien phareng bad samruh ïa ka jingkren sha baroh ki dkhot ka Ïingdorbar. U la ong ba ha ka por ba la dep ruh u Lat u la ai jingkren teng ha ka Hindi ha Ïingdorbar. Ba lada don ka jingsngew kaba dei ban pynpaw la dei ban ym pat pyni ha ka por ba u Lat u dang ai jingkren. Ka long kaba donkam ban pynneh bad kyntiew ïa ka ktien lajong bad ngi dei ruh ban kynmaw ba tang namar ba ngi ïeit ïa la ka jong ngim burom shuh ïa kiwei, la ong u Conrad. Sa kawei pat ka khubor. Ka Mukroh tang ha ki jaka ba don ka jingïakajia ruh kam hap. Shillong, 20 tarik Lber. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la kren shai ba halor ka shnong Mukroh ym dei ban don kano kano ka jingartatien namar ba kam dei ka jaka ba don ka jingïakajia bad ka dei ka shnong kaba hap hapoh Meghalaya. Lah ban kdew hangne ba u Myntri Rangbah ka jylla Assam u Himanta Biswa Sarma u la kam ba ka Mukroh ka dei ka shnong kaba hap hapoh Assam. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Conrad K Sangma u la ong ba ngi la dep ban kren shai naduh nyngkong ba ka shnong Mukroh kam hap ha ka jaka ba don jingïakajia bad ka shnong Mukroh ka dei kaba hap ha Meghalaya bad ngi ïeng ha kajuh ka nongrim. Ka jingmih ka jingïakam ïa kane ka shnong ka long hadien ba la mih ka jingïakajia hapdeng ki pulit Assam bad ki nongshong shnong ka Mukroh ha u bnai Naiwieng kaba la wanrah ïa ka jingkhlad jong ki hynriew ngut ki briew. Halor ka rai jong ka High Court ban phah pahara ïa ki CISF, u Myntri Rangbah u la ong ba ka sorkar ka dang phah bishar ïa kane bad kan sa shim ïa ka rai halor kane. Halor ka Harijan Colony, u Myntri Rangbah u la ong ba ka High Level Committee ka dang peit halor kane ka bynta bad kan sa pyntip sha ka sorkar. Tang kine ki khubor ba mynta ka sngi, khublei shibun, khublei shihajar nguh.